DC. Halor ki toll gate kiba la wan complain da ki nongñiah trok ba ka don ka jingleh thurmut na ki nonglum khajna, na ka liang u CEM ka KHADC u la pyntip ha kaba ïadei bad kane u la buh ka por kum ban ïohsngew ei ei ïa ki toll gate ba kin ai ïa ka jubab halor kane. U la ong ruh ba ha kaba ïadei bad kane lada kim jubab bad ïaid palat ïa ka jingbthah na ka council, ym banse yn hap ban khang. Haba kylli halor ka jingdon ka jingkynnoh ba ki don katto katne ki toll gate kiba la buh hi da ki MDC khlem ka jingbit na ka council, na ka liang u CEM u Bah Pynïaid Sing Syiem u la kyntait ïa kane, u la kam ba ka dei hi ka jingorder ba la ai na ka council. Hoi ki toll gates kiba DC. Na ka liang jong ngi mynshuwa taïew, la jan san sngi, ïa kito ki toll gate kiba la dep ban wan ai complain da ki seng jong ki nongñiah trok ba ka don ka jingleh thurmur na ki nonglum. Ha kaba ïadei bad kata nga la show cause ïa kito ki toll gate mynta la jan shi taïew. Te ngi ai por hynñiew sngi ba kin jubab. Te ngan peit mynta sngi ki la jubab ne em, namar kam pat kut, se kan kut lashai ne shi sngi ka show cause. Te lada kim jubab, ïa kino kino kiba ïaid palat ïa kaei kaba la bthah na ka council, te ngim banse ban hap ban khang wat na ka liang jong ngi. Ki dei jong ki council, la la ki jong ki department, katkum ka provision jong ka Sixth Schedule. Hynrei namar ba bun ki dei kiba la lease out sha ki private parties. Ka don ruh kawei ka High Court order kaba la pynksan ïa ka council ba ngin lah ban buh ïa ki lessee, ïa ki private parties. Te hynrei teng teng lehse na ka san tylli, ar lai tylli don kiba kito ki agent ki leh thurmur kyrpang, pynbeit ïa kine ki kam haba ïadei bad kine ki kali kiba wan rung shapoh Meghalaya ne kiba mih kumta kiba kit mar kit mata. Te ïa kum kine ki tolls ha kino kino ki jaka kiba la identify katkum ka complaint, ngi la phah ïa ka show cause ïa kine ki lessee. Bad lada dep ban jubab ïa ngi haba ïadei bad kine show cause, na ka liang ka EC kan sa shim ïa ka rai kaei kaba dei ban leh lada ba la lap, lada ba ngi lap shisha ba ki leh palat ïa kaei kaba bthah ka council, ngim banse ban hap ban shim na ka rai. Hap ka rai. Dang shen ka la don ka media report kaba kumta, kaba lehse ki ong ba na ka liang CEM la kynnoh ïa ka EC. Katkum ka media report, na kiwei pat kiba pynsngew ïa kata. Hynrei na ka liang jong ngi, ym don kum kata. Namar ka dei beit ka property, ka dei beit ka order na ka council. Te ïa kata nga kwah ban pynshai. Bad kaba ar pat katkum ki complaints kiba la ïoh haba ïadei ki tolls kiba leh palat ïa ka jingbthah jong ki EC. Namar kata nga sa ong ba ngi la dep show cause. Bad ngin peit ha kane ka show cause kaei kaba na ka liang jong ngi ngin shim ïa ka rai. Bad ïa ka rai ngan shu kwah ban pyntip ruh ba lada ki don kiba leh palat ïa ka jingbthah ngi, ngim banse wat ban khang. Na ka council kim dei kiba dang shu sdang mynta jong shi taïew ar taïew shi bnai ar bnai. Ki dei la dei ki phew snem. Hynrei ka la phah khang noh ïa kito ki. Hooid. Hynrei na ka liang ka high level committee kaba la khlieh ïa kane committee da u Chief Minister, la bthah ïa ka DCA department ban don ka jingïapynbeit bad ka District Council. Te katkum ki provision jong ka Sixth Schedule kaba la ai bor ha ngi, ngi lah ban buh ïa ki tolls. Hynrei ka dei ban don pat ki jaka kiba ngi lah ban buh. Lehse ïoh ki dei ki jaka kiba khim, kiban pynthut ïa ka leit ka wan ka traffic ïa kiwei, kum ha kita ki jaka ym shah. Te bad kumjuh ruh katkum ka working plan kiba ngi la don kiba la dep submit sha ka government, ngi la submit tang ïa kiba kine kiba i biang ka jaka, kiba don ka lay-by, lehse kiba donkam ban check, kum ban shu ai nuksa ïa ka Trading by Non-Tribal Regulation Act. Kiba bun bha ki kali kiba nabar jylla, kiba dei jong ki bar jylla, ki wan khaïi shane khlem kot khlem sla. Te kum ïa kine mano ban detect namar ba ki dei beit da ki kali. Kim don office hapoh Sor Shillong, kim don office hapoh Meghalaya. Te namar kata ka daw da kaba don kine ki checkpoint ngi lah ban detect, ngi lah ban wad bniah kine ki leh aïu, ki khaïi aïu bad kaei ka jingduhnong jong ki briew jong ngi. Te ïa kum kane ngi buh ïa kine ki tolls on trade by non-tribal khnang ban nym pynshlur, ban nym pynshlur ïa ki bar jylla ban wan khaïi katba mon sha kane ka ri jong ngi. Ngan ym lah ban batai hangne marmar namar ki don la ki jong ki department. Lehse ngan sa ai da ka official press statement ha bynta kine. Ba kiei ki sienjam kaba ngin shim nangne shakhmat. Na bynta ban kham pynjanai, na bynta ban kham pynbha shuh shuh ka rukom treikam jong kane ka EC bad hato ka jingujor jong ka Truck Association ha ka shithi kaba ki phah shane ka long kyllum lang. Hynrei shu ujor kyllum lang, hynrei khlem don pat ka jingpynshisha kino kiba leh bakla. Hynrei tang katto katne kiba ki la pynpaw na ka liang jong ki, bad ïa kita kiba la pynpaw na ka liang jong ngi ngi lah ban show cause. Kam dei ban ong ba mih kum ki tit lane ka bun, kane kam dei tang ka por jong ngi mynta kaba la don lypa. Te ta ka daw ong ba kane ka EC ka nang mynta ka nang hap ban shim ïa ki sienjam kiei kiba nang kham pynjanai shuh shuh ka rukom treikam. Bad ngi ruh ngin ym ïaid palat ïa ka aiñ. Lada ngi ïaid palat ïa ka aiñ ka la long be-aiñ da ma ngi ba thaw aiñ. Te namar ta ka daw na ka liang jong ngi, kaei kaba don ïa ka provision katkum ka Sixth Schedule ngi leh katkum kata. Hynrei lehse ïoh don kano kano ka jingduna hangne hangtai, ïa kita ngi lah ban pynbeit, ngi lah ban pyndap. Te hynrei ban ong ba ngi biang lut ruh ngam lah ban ong ba ngi biang lut. Hynrei lyngba kine ki complaints, lyngba kine ki jingujor na ki kynhun bapher, ka ïarap ïa ngi ruh ban nang kham pynjanai ïa ka rukom.